Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u Antor News. Kublai pi baru kini gilong ki khubor bam takasni. Ki kenta jingya paidbah da ki thuk bala pelong da ka ki isu haringkat kara bat deng lama yong. Haga jingya ki samla ka seng sni balang lami shibun ki eki bom sngau tenan iki paidbah nong yeng namar kala penthut ya kayat ka yeng jong ki hakaleng ka sorshil no. Ladon ki jingja sha sho paidbah ka babun teli kali khantam ki kali sorkar kla sha pynjulor bat sha thang ka jingya ki ka seng ki isu ya ka bala berngem lupa ba ka sorkar kan shemi ka jingket kli iki jingja. Pan pau ka jing persha halor ka ka baka ke isu kala kenno baka dei ka jing bam sut nyau jing ka sorkar jela ya ka santeli ki mat jing dawa jing seng. Ki jingja kila jia polo barek bat maulai ki kali ki bala sha pynjulor ki kentup iki kali ki badani ki number AS01 ES 8243 AS11 AH5190 ML015620 but ML01A0966. Kawai ka pick up drop ML05AD0925 but ka drop jongkat na telecom AS01P2707 kila sya thamboro. Kakali ka basunrani ki pulit ka badan yung number ML05AC7081 kala sya pynpra ya ka yet na kalyang. Kakali jong ka National Informatics Center ru kala sya pynpra ya ka yet Nadine Habarek. Ha FCI maulai kawai kakali sorkar kala sya thang. Kayit ka bakeri ka durmot jeng Uswami Vivekananda kabla penyang da ka RRCWS house name Hajar Arpsan ha RR Colony kala sya pynjulor ru. Haswa gani ki dikot ka kesu kila pelong ka jingya ki balingkot akmat kami sekretarian barwa ki bana ki bakeno baka sorkar ka dongti ha ka jing penyok kam shiliang ka jing favor bar ka bamsa. Ki pulit kila wengi ki bana tang hapo katu kat ne minute bat penjur ya ka jing pahara ha saudong ka sekretarian. Kawai na kibana katho ngi pulis hitam ngi pas Henry khadu ya ki kam la Aisha ki bala bansiu bribe kani karali kala bot hadin ke jinyalang paidbah ki ba ki isu kala pelong ha kaleng ke shilong ha ka khat nyo bar khat pratrik unailan hadin ba ka seng kala bu ya ka por khat sansngi ka sorkar ban juba bi ki jingdawa jongka ka KSU ka babu ya ka sorkar MDA ki mat halor ka jing pensngo paidbah jong ka Shri Simen ka bala pelong ha ka lai puitrik unai tung Hajar Artnriu ha East Giant Hills ka ba ka seng ka keno bala penbait lupa. Halor ka ni ka seng kala dawa ban penshitam yu Deputy Commissioner o Superintendent of Police ki he pulit bar ki officer ka Meghalaya State Pollution Control Board kala dawa ru ban pelong ya ka Departmental Proceeding persya ki basya keno ba ki la khangla di ki paidbah ban shimbenta ka public hearing. Ka KSU kala dawaru ban pentrai kampurai ke Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016 kat ba ongpat pentrai kam ya ka inline permit. Kala dawa ban sengi facilitation center habaro kat pratri ki kerdam rung shakhasi bat Janti Hills bat ba ya ka jingpen shisha ya ki briu di bane tang da ki bor jong ka dorbar shnong. Shuk ka seng kala dawa ban pentrai kam mardor ka Meghalaya Migrant Workmen Amendment Act 2020 banwan ra ya ka jing penbet thamai hagrukam thungkam ka negrim skintop ya ka bha prapho arpho haprengi kanthe bat shinrang ha ka kamnas bar ka bha ka babyang ya ki khasi jantia bar garu kala dawaru ban weng no ya ka interview na ka jing thungkam ha ki post grade B C bat D bat ban bo ya ka standard operating procedure ka basyai na ka benta baro recruitment board. Slap! Slap!